Kane ka long ka jingshisha. Ngim da sngewbang eh ban bam ïa kiba kthang lane kita kiba jew. Hynrei ka jingshisha ka long ba ki briew kiba pang ki hap ban bam da ki jhur kthang lane da kiba jew. Ba khamtam eh ba kthang. Nga i kata ba mo, lada pang ki jingpang kiba kham pher ki ong bam Kerala ne bam ki jhur te kiba kthang ba kthang. Namar da kine ki jhur kiba kthang ki pynkhiah ïa ki jingpang. Don ki dawai ruh kiba kthang, kita ki dawai ruh mo, haba dih ïa ki, hynrei hooid haba dih ka kthang, hynrei ka don pat ka bor ban pynkhiah. Te ka dei kata nga shu ai ka nuksa kane ka sngi. Hynrei ka jingshisha ka long kumta ba lada kam don ka jingkthang ha ka jingim, lada phim mad ïa kita ki jingsngewsih lane ïa kita ki jingïashem bapher bapher kiba pynkhuslai ïa phi, kiba pynduh mynsiem ïa phi lane kiba pynïam ïa phi, lada kim don kum kita em, ka jingim ka jong phi em kan ym khiah lano lano. Ka jingim jong phi ruh kan ym bang lano lano. Dei hangta haba ki jingeh ki wan ha ka jingim ka jong phi, haba ki jingleh ki wan ha ka jingim ka jong phi, kynmaw ba kata kaba kthang ka pynkhiah. Dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi ba lada phi don hapdeng ka jingkthang jong ka jingim, hynrei shah la ka shah shipor. Namar sa tang katto katne phin i ba lyngba kane ka jingïashem ka jong phi phin mad ïa U Jisu. Ba nga ngeit bunsien ki jingkthang, ki jingpang, ki jingshitom, ki jingeh, ki jingleh ki wan, ka dei na ka bynta kaba bha. Ka dei na ka bynta kaba phin ïoh jingkyrkhu ha ka jingim. Namar bunsien lada ngi ïoh eh tang kaba suk, lada ngi ïoh beit tang kaba sngewbha, lada ngi ïoh beit tang kata kaba biang na dong sha dong, kata hi ka dei ka jinglong jong u briew, ba u briew teng teng u jngai na U Blei. U khun sarong awria, namar ba u ïoh suk palat ha ka ïing ka jong u kpa, te dei hangta ka pynlong ïa u ba un mih noh na ka ïing ka jong u kpa. Um sngewthuh. Namar ba ïoh suk te ka daw jngai noh na u kpa. Hynrei ynda ba u la mad ïa ka jingkthang, ynda ba u la mad ïa kita ki jingkyrduh, kita ki jingsohsat ha ka jingim, te dei hangta ba une u khun sarong awria u phai biang sha la u kpa. Ba kata ka dei ka jingshisha ba ki jingeh ki wan ha ka jingim ka jong phi, ym lei lei. Ka dei ïa phi ban phai sha U Trai. Ka dei ïa phi ym dei ban kthang shuh shuh ne ban artatien ïa U Blei bad ïa kata ka jingeh ka jong u. Hynrei ka dei ïa phi ban jan sha U Blei. Bad lada ka dei ïa phi ban kylla kaba mut ruh kylla noh. Kylla shisha noh. Pdiang shisha ïa U Trai naduh ka dohnud. Bad nga ngeit kumba u khun sarong awria haba u la kylla shisha naduh ka dohnud, u wan phai sha u kpa. U kpa u ïohi ka dohnud ka jong u, u pdiang ïa u. Bad shisha u la kylla long biang uta u khun jong uta u kpa uba ïeit. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, kam lei lei haba ki jingkthang ki wan, kam lei lei haba ki jingpang, jingeh, jingleh ki wan ha ka jingim. Kane ka dei ka por ïa kaba phin pynleit jingmut, ïa kaba phin phai sha U Trai. Te dei hangta lada phi mad jingeh, kam dei ïa phi ban shu shong sah na ïing ne ban shu phone ïa ki pastor, pastor pynduwai. Hynrei ka dei ïa phi ba phin wan ruh sha ka jingshakri. Phin wan ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Phin wan ban ïoh ban ïa mane lang, ban ïa shakri lang. Teng teng kum u briew, kum pastor, teng teng ka lap noh ka jingthait ruh. Lada don jingeh shu phah duwai, shu phah duwai. Hynrei lada phim wan sha ka jingshakri, lada phim wan shisha ban mad hi first hand, ne ban mad hi da lade em, kam myntoi te kata, phin ju shong ha ïing, shu phah duwai, shu ïam sah hangto, shu sahkut sah ha ka jingeh, jingeh halor jingeh, jingeh halor jingeh. Te dei hangta kam myntoi ban shu shong sah hajuh. Te dei hangta kum ki shakri ki jong U Blei nga ïawer ïa phi, nga khot sngewbha ïa phi. Lada phi don ka jingeh phi lah phah duwai ïa ngi, ai nguh ïa U Blei ngi ïoh ban duwai. Tangba kam dei ïa phi ban shu shong sah ha ïing ne ban shu sngewsih sah ïa kita ki jingeh kaba phi phi don, lane ban don ha ka jingpynrem, lane ban don ha ka jingartatien. Hynrei ka dei ïa phi ban mih noh na kato ka jaka kaba phi phi don, na kato ka ïing kaba phi phi shong. Wan sha ka jingïaseng, wan sngap ïa ka ktien jong U Blei. Nga ngeit haba phi don ha ka presence ka jong U Blei, nga sngewtynnat ban ong ïa kata, phin ïashem shisha ïa ka present, phin ïoh pdiang ïa kata ka present ka jong U Blei. Te dei hangta lada phim don ha ka presence jong U Blei. Lada u khun sarong awria u shu kylla ba mut sah hangto sem sniang, kan myntoi ïa u ïa u. Ha? Lada u ong, oi sha nga la bakla, nga la leh pop ïa ka bneng, nga la leh pop ïa u kpa, nga la leh pop, tang ba u shong sah sem sniang, kan ym pynkylla ïa ka jingim ka jong u. U mih na sem sniang, u wan ban ïakynduh da lade ïa u kpa. Te ka dei kata ïa phi ruh ha kane ka sngi, lada phi don ha ka jingeh, phi ïam hangto, phi kylla ba mut hangto, kam myntoi kata. Ka dei ïa phi ba phin wan sha ka jingshakri. Wan ban sngap ïa ka ktien jong U Blei. Wan phin ïoh ïa kata ka jingïashem kaba marmet ka jong phi. Ka jingïashem kaba da lade hi. Ka jingïashem kaba da lade hi. Nga kynmaw ha kane ka por haba ka nong Samaria ka la ïoh mad ïa ka jingpynim, ka la ïoh mad ïa U Jisu, ka la klet ïa lade kaei ba ka ka long, ka leit mareh sha kata ka shnong ba ka ka don. Bad kine ki shnong haba ki la ïohsngew ba U Jisu u don hangta, ym dei tang ba ki shu kmen sah ban shong ha kata ka shnong, hynrei ki da mareh nangta ban leit wad ïa U Jisu bad ban leit sha kata ka jaka kaba U Jisu u don. Bad ki da leit shisha da lade ban ïakynduh ïa U Jisu. Bad ynda haba ki la ïakynduh da lade, first hand, ki ïakynduh hi da lade, ki ong, ym dei eh tang ïa ka jingphla ka jong pha, hynrei mynta ngi la shem shisha da lade ïa U Jisu. Te ka dei kata, kam da dei eh tang ka jingbatai ne tang da kata ka jingïathuh jong kata ka nong Samaria, hynrei kita ki nong Samaria da lade ki mih na kata ka shnong bad ki leit ban ïashem hi da lade ïa U Jisu. Te ka dei kata ïa phi ïa kane ka sngi nga kwah ban ong kumta. Ka Shillong nga ngeit kam jngai, nga ngeit lada phi pang, ani da ong doktor leit shaduh sha Vellore dang leit te. Ha? Ka Nongthymmai kam dei kaba 100 kilometer na Shillong. Ka dei kaba jan. Ne phi kwah ban wan sha Mawlai ruh, phi lah ban wan. Ngi don hapoh Mawlai, ngi don hapoh Nongthymmai. Lada phi don sha ki nongkyndong sha Lawmei, ne phi don sha Mawdon, ne phi don sha Mylliem Khatarmer, ne phi don sha Sohra, phi don shapoh Mawngap, ne phi don shapoh Umsning, phi don sha Bhoirymbong, phi don sha Umtung, phi don shano. Ngi don lut ki branch bapher bapher. Dei hangta lada phi kwah sa phone ïa nga, ïoh ban ïa batai ïa phi kita ki jaka, lada phi sah kita ki jaka bapher bapher. Sa tang katno ruh shapoh Mairang, sa tang katno ruh mo sha Jowai, bad kylleng kylleng ngin sa don ki branch. Ba nga ngeit ym dei eh tang phi ju shong na ïing ban shu phah duwai ïa ngi ki pastor, hynrei wan da lade, mad da lade. Ka Baibl ka ong kata, to mad bad to khmih ba U Trai u long babha. Ym dei tang ban shu khmih, ym dei tang ban shu peit, hynrei wan ban mad da lade. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi, nga ngeit ka jingim ka jong phi kaba kthang kan kylla thiang. Nga ngeit kata ka jingim kaba thylli, ka jingim kaba suda, ka jingim kaba shu jaw ummat beit, kaba shu ïam beit, kata kan kylla long ka jingim jong ka jingrakhe, ka jingkmen, ka jingshah. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Phai kylla ka mut shisha, tangba ym dei ban shu shong sah hajuh, hynrei wan sha ka jingshakri. Kane ka dei ka jingkhot sngewbha ïa phi, ngi khot ïeit ïa phi. Phi lah ban wan ïa kaba ngin ïoh ban ïa shakri lang bad phi, ba ngin shakri ïa U Jisu, ba ngin mane ïa U Jisu. Trai un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïashem pat, nga kwah ban duwai ruh na bynta jong phi kane ka por. Bad nga ngeit ba U Trai hi un nang ai bor ïa phi. U Trai hi un nang ïarap ïa phi ïa kaba un nang ïalam ïa ka jingim ka jong phi. To ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Nga kwah phin khapbrip ïa ki khmat jong phi, long kaba lah phi lah ban dem ki khohsiew ki jong phi. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai, ha kane ka por, ainguh ïa me ko Pa ba ki jingeh ki wan, ki jingïaleh ki wan, ym ban pynjot, ym ban pynsniew ïa ki khun, hynrei ban ïalam ïa ki, ko Kynrad, sha ka jingkylla kaba mut bad ba kin ïoh pdiang syndon ïa me U Jisu. Ba nga duwai Trai, ba ki khun jong me ki ïoh ïa ka jingpynim, ym tang ba kin shong sah ha ïing ne ban don sah ha ka jaka kaba ki don, hynrei ba kin wan ruh sha ka jingshakri. Da lade ba kin mad ïa me Trai, da lade hi ko Kynrad, ba kin ïoh ban shakri ïa me ha u mynsiem bad ha ka jingshisha. Nga duwai, nga kyrkhu ïa ki khun jong me, ka jingsuk ka jingkmen, ka bor ka jingpynshlur ka jong me ka nang wan ha ka jingim jong ki khun iwei pa iwei. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai, nga kyrkhu ïa phi. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïashem pat ha kawei pat ka episode, ha kawei pat ka khubor step. Khublei shibun. Blei ïa ka burom jong u. Amen. Hato phi kloi ban ïakren bad sa shisien? Hato phi sngewthuh ka ban ïaroh shisien shisien? Ale baroh ngin ïa sdang noh mynta. Ngin lah shisha. U Trai u long babha. Bad baroh ngin kynthih. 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 Iwei pa iwei ngin pyrta lang bad nga. U long babha. U long shisha. Nga long kumne dei jingpha jong ngi. A Trai nangne nga pyllait lut. Nga kner ki kti sha me bad nga. Kynthih. U long babha, u long shisha.